Ngi ngim don ka spah, ngim don pisa, hynrei ngi ai ïa ka jingnang ka jingstad, ngi pynpeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah, ngi hikai ïa ka bor pyrkhat ba kin long kiba stad, ba ki dei ban nang kumno ban jied nongmihkhmat, ba ki dei ban tip kaei ka kamram jong nongmihkhmat, ba ki dei ban tip ïa kaei ka hok, bad ba ngin peit ruh ïa ka lawei jong ka jaitbynriew kumno ba ka ri ka jingkren shngain. Mynta ngi syier, mynta ngi tieng, tang ban ïaid ban ïeng ruh ngi tieng. Kam don shuh ka jingshngaiñ. Ka jaitbynriew ka la jop. O nga sngew lehraiñ ban ong ba ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei, don akor don burom. O ka jylla kaba la bun ki Khristan. Katba ka report pat ka ai, ka India ka tip pat ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba sngew pangmet ba ngin ïakren, sngew lehraiñ ba ngin ïakren. Ka dei ka jylla kaba ki shynrang ki bun bah kiba ri lok ha kajuh ka por saw san ngut. Te ngin ong ba U Blei un kyrkhu ïa kaba kum kata ka jaitbynriew. Kata ka dei ka report, balei ngim lah ban kren ïa ka jingshisha bad ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew? O ngi hap ban pynbeit ïa ka jaitbynriew. Ngi hap ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew. Lada ngi ong shisha ba ngi dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ngi dei ban sngewthuh ruh kumno ban nang ban sumar ïa la ka jong ka jingim, ngi nang ban tei ïa ka longïing ka longsem, ban pynskhem ïa ka longïing ka longsem, ba ki longïing ka longsem jong ngi kin lait na ka jot, kin lait na ka prah.